Daka mensim jing sngokia halor ka jingkran menteri rangba ka jela Konrad ke sangma hanin ka janmit daka baong baki seng bahalang bat kiwe ki kenhun bakimla ban check ya ki work permit ya kinong tre bar jela ki bawan sa ka jela Megalia nakaliang ka khun nyautrap National Awakening Movement knam mentaka singi khatway tarik naitung kalalit banbo daka legal complaint ha Sarda Police Station ya ka jingdan kinong tre bar jela ki bawan tre syakani ka jela. Nakaliang working president joka knam uba Thomas Pasa habakran syakilat pathai khubor ulaong baka jingwan ai legal complaint joka seng kadai hadian ka jing tip baki dan kinong tre bar jela kiba wan tre ha MTC building kiba dei basuwan buhai klemdon wat ya ka registration card lani ka working permit ulaong ru bakat kum ka jing tip jong ka seng u kontraktor ba yo ban tre ya ka te ka jing tre ula ai subcontract sha uwei pan Shushu ubat Thomas ulaong baha ka jing shisha ka sarkar jela ka diban penslor ki kenhun seng bhalang ban check ki kot kisla jong ki bar jela namar kalong kum ban yarap ya ka sarkar ban pet ya ki ba penkhen ya ki an bala don lepa ulaong ru ba ka jing kran jong UCM kalong pen ban kum ka jing khang ba ban play ya ki bar jela ban nang wan shushu sha ka ni ka jela ulaong ru imat ba UCM ukwa ban penong Tripura ya ka jela Megalia. Kalian ka jongi ka seng hi ngira iyo ya ka wait information bakan ni ka construction hang ni po MTC barang ya mentah. Ki babun hi kide ki migrant worker ki bana bar. Don kontraktor bla iyo itu kam bat haka jing yo information ka jongi la ai sub kontrak ru. Te haka jing tip ubang yo lumba ki babun kini kinok tre hang tu bala bu ki bara bar ki migrant worker. Kabalong kim dan ru ya kataka registration card. Mah ngira ban work permit ru. Teknik registration card kat kum ka workman establish kat kum ka anjo ka sarkar Meghalaya Identification Registration Safety and Security of Migrant Workers Act arjar arpau kane ka ka pelong mandatory ya ki migrant worker bakin day bandon ya ka registration card te kat kum information bingila yo ngila ai kane ka jing tips po sadar police station khang bakin le ka badan kam balengi le kam ne menar menen ngi iya statement jong UCM ba uang ba kiseng kimten bor ban lek khandra ban iwat tena kaliang ko jongi ngisim ba kani ka jingkren jong u CM kalong kum ka jingkhang ba ban pli war sendon bakin kini kinok trai bana bar kinwan lut chene ka jela ka jongi ha ka jingsha de ban appreciate iseng bahalang de ban appreciate ya kinu kinuru ki bayarap lang ya kana ya kam ban khanglat ya kinu ba penken ya ki an ki bala don lupa hari kini ka jingkren jong UCM menen ka pen pau ba UCM u persyang ban penkela Tripura no ya kani ka jelak bagi ka jongi ru dan kalian ka jongi kumba UCM ulaong ngilawan asyak ibor ki beripe ngilawan ai ka jingtip ka jongi siapa police station ban nakaliang nak ginpet pada ka iba nakaliang jong ka police department dan nakaliang ka sarkar kinle nakaliang ka jong ka police department mentan ka untuk kin saya le dan kam kisli le ki khandra kin le check tengi khmit inti ka bahai but ginpet bodin pada kini kini sni ki banwan ka ka jingmi da ka jingwan ai jong thok ka jong ni po sadar PS wan ai da legal complaint bai mangila ai ki information ba dai mar ba ladalet mangi kincong bali filet keli beli pipan kot pansla teng nakalian ka jongi ong let ma let ma pi kibad dayhok menteri ni akam namar ladam let pada manu tu hab let hi tilada kim let lada let manu pada kim don hok sokar kam don hok suban ong bali kilet pada tengi khmi linti ka bah pada ni khmi linti ka wangin pet permane kini sisnya ni kai ba nakalian ka government kan sim ki senjam nang ni sama how ba dai sa ba kani ka MTC construction jong Tapi sing tip pada nak mana apa ni? pi kumbang ong ngamane kasor ka persyang mante mentang ngimla bensaman ngimla beli wajing tim mah ban verify nging yo information ka kamram ban verify kri jaga government te I can verify maki I can what maki but I can some action ru maki ane lada kim le pada sahab don mano ban le kini akam ya ka tu kapor pada kasor ka kam don su ka hok ban wat le kadi kata kana orang bocong no hi kubang ngai ping hi ai lat chat to hi yai de kalen tiga bade ngi long subha pendap lang ini akam kumbang ila ayo information ngi klemle ngi wan ai kata ke information saki beduk saki bor bade bad lada kam don pada tempan se kumbang ngai pi
tamban sete ni happy ban ya sahmat dagla ki jong kilak kilimti pada ken ban penting kena tagawai ba ka jela ka jongi ka jai beri ka jongi kadang ya ine kadang ya isa